Habakran hak jelang rakhe ya kasngi Kynshew hanong thmai lum thang ding ya kabala penlong dak jingbthah dak tanat jal shakti jong Sorkar pdeng kadisi kalong baki paidbah kidei ban Kynshew ya ka Umslap ki bahab hakitunum nilang haki wadui nangta ban snai ki pung lajong haman la kilong yeng nolokta kalong ru bakani ka juk dei ki nongsot behar Shnong kondong ban snai yeng snasem menyo ekler ka bakhoi ko umbam ko umdi ka bakhoi badru ki saudong sokun ka pengan haba benrap lang uba Lyngkhoi ubadei superintendent engineer jong hotnat PhD ulong baki paidbah kidei ban suthu balak kamdonshu kanbu aka jingai ki paidbah ban im ulong ru bak Sorkar pdeng kalapimi dakawe katanat thamai ka jal shakti dak thong ba manla kalong yeng kinyo yak umbam umdi haki yeng kisem ki jongki hagani ka singila don lang ru da bon bahagi Rangbah Shnong kumju executive engineer katat PhD na sora ki officer ka PhD SMB ki khana school bat kinoi kai ka sangkasin nong thamai lum thang ding lor ki wei Dan bok bang iyo ani kalat ban ya waralam bat ani ka program jong gajal sakti manjalai ban pensuthu halor jong gajingdan kam ban penne ban pensa ya ki yum singyar jungi ki ki ba ide ban penne ki lom ki wa ni nangba kinlong kham ka snong thau jungi kanlong ka ba seiso lengba gajingne ki baroh buat gigi konsulta kala persangban monra sekisnong oper bat iom di paidbah nri khadu ngange ki simet khadu ba kasong hapi ki nongshong kasong hapi ki nongkri nongpa phi banang samla ki banang yui banang yui shu buat ki sngi sistem banang wan phi khna school ki banang ki start ki populi ba phinri sumar ki mapi elakari rijat ndri jong ya jakar jong yaki yaki lom kiwa yaki ding bisit kenang ba kejingim jopi kanlong kejingim kebasuk kebasan bat kebai ibu pieng bat bukan bakia digini bro kidei ki jingkerku kibau bleng try nombor thau lai ni bat kedei hangi bangin sumar bangin ri bat bangin sumthu ba kini kidei ki umser umrupa namar ba kidei ki ki ba haki sni islam banwan kinong basuk panio kilajui kinaskol bapule ikot bapule basngam TV katno kalong kejingnya sneo kejingnya tainya hapareng kawai ka ri bat kawai ka ri tang namta ko hapareng kawai ka stiet bat kawai ka stiet tang namta ko ni kinong berbok tam ngimpat koi ka tapur tengah kerpa di bro bilan hangni ban suma bat njur ban petip si perlok baroh lagi snong hangni lagi snong ba marjan apa bangidei ban tri sistem ban pensuthu iwe na koi generation se koi generation la kolong na ki ramba desi ki samla desi ki kena ba ngidi ban perne ya kita ki umba umdi ya ki baroh ki cloud betap jungi kenang ba ngila ban yo kita ka jingim ke basuk pesan di